Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Ha kawei ka jingjia kaba pynpyrkhat ïa kiba bun, ba ki samla ka jylla ki la sdang bha ban shlur ha ka kam tuh kam thim, khlem da map shuh ne khlem da pyrkhat shuh la kita ki mar kiba ki leit tuh ki dei kiba ki trai haduh katno ki trei shitom ban ïoh ïa ki. Ka jingjia shah tuh ar tylli ki masi ha ka shnong Pahamshken ha Ri Bhoi District, ka dei ka jingjia kaba dang shu dep jia shen, kaba shisien pyrkhat ka la dei ka jingleh kaba da long khlem akor sat bad kaba pynshitom beiñ ïa ki masi. Namar ïa kita ki masi la shu thep ha ki kali rit, kawei ka masi la thep jubor ha ka kali Maruti Alto 800, kaba dei ka kali kamai tourist, kaba don ïa u registration number ML 10 C 3386. Bad kawei pat ka masi la thep jubor ha ka kali Maruti Espresso, kaba don ïa u registration number ML 05 AA 1799. La rong tuh ïa kita ki ar tylli ki masi na ka sem masi, kaba u trai masi u sah marsyndah bad katei ka sem ki masi, bad kita ki nongtuh ki la pynbieit ïa kita ki masi da kaba ai bam da ka kait hapoh kali. U rangbah shnong ka shnong Pahamshken, u Bah Cyril Maring, haba pynpaw halor kane ka jingjia hynnin ka miet, hadien ba ki bor shnong ki la aiti ïa kita ki nongtuh sha ki bor pulit ka Nongpoh Police Station, u la ong ba hadien ka jingïoh kem ïa ki arngut na pdeng ki san ngut ki nongtuh masi, la ithuh kyrteng ïa ki kum u Wallstar Shadap na ka shnong Umdu, nangta u Roben Saliang uba dei na katei kajuh hi ka shnong, kata ka shnong Umdu, ha kaba kitei kiba la shah kem ki la ithuh ba u don sa uwei pat uba don kti lang uba dei u Garo, ïa uba kitei ki arngut kiba shah kem kim pat da ithuh bha ïa ka kyrteng jong u. Nangta la ïoh tam ruh ïa ka driving license na ka kali kaba dei jong u Nicasius Larom, khun jong u Lapra Manga Lamare. Shuh shuh hadien ka jingïoh kem la set ïa kitei ki nongtuh hapoh ka ïing dorbar shnong da ka jingkwah ba yn pynbeit ïa kane ka kam tang para ma ki, kata hapdeng ki nongtuh bad ki bahaïing hasem ryngkat bad ki trai masi bad ka dorbar shnong Pahamshken, da kaba kitei ki nongtuh kin pynphai ïa ki masi jong ki bad ban ïasuk noh. Hynrei ki bahaïing hasem jong kitei ki nongtuh kim shym la burom ïa ka jingbthah jong ka dorbar shnong bad ki la shu thok shi thok ba kin wan sha ka jingkhot ka dorbar shnong, hynrei kim shym la wan mih satia. Ki kynta ki la kylla sha ki ar tylli ki miet bad kawei ka sngi. La set ïa kitei ki nongtuh khlem da pynshitom, hynrei la ai ïa ki na ka bam ka dih katkum kaba ki kwah hapoh dorbar hall. Hynnin ka miet, hadien ba ka shnong bad ki trai masi ki la sngewthuh ba kitei ki bahaïing jong ki nongtuh kin ym wan mih satia, ka shnong ka la aiti noh ïa kitei ki nongtuh sha ki bor pulit ka Nongpoh Police Station ryngkat ka jingbuh ïa ka FIR pyrshah ïa kitei ki nongtuh. Hynrei ha ka minit kaba la shimti ki pulit ïa kitei ki nongtuh ban ïalam sha thanat Nongpoh, kitei ki nongtuh ki la leh khlem akor kylla ïa ki briew shnong, kiba la leh bha bad pyrkhat bha ban ïasuk khlem da teh kyndon. Uwei na pdeng ki nongtuh hadien ba u la rung hapoh ka kali pulit, u la rah kti da ka sign khlem akor lane ka middle finger ïa ki samla shnong. Mar syn ïohi ïa katei ka jingleh jong utei u nongtuh, ka la mih biang ka kynrum kynram namar ka jingbitar jong ki samla shnong ïa katei ka jingleh jong utei u nongtuh. Bad kitei ki samla shnong ki la khang lynti ïa ka kali pulit bad phah sei shuwa ïa u habar, hynrei ki bor pulit kim shym la ailad satia ïa ki briew shnong ban leh kumta. Ka la don ka jingpyneh biang na ki samla jong ka shnong ban aiti sha ki bor jong ka aiñ namar ka jingleh khlem akor jong utei u nongtuh. Namar ki ong ba hadien ka jingsngewlem ïa u bad ïa ki bahaïing hasem jong u ban ailad ban ïasuk tang da kaba shu ïa pynphai ïa ki masi, katba utei u nongtuh pat u leh khlem akor ïa ki briew shnong. Lah ban kdew ba ki briew shnong ki la ïoh kem ïa katei ka kali Alto 800 kaba la pynkit ïa u masi da kaba beh thong, namar ka jingkulmar jingmut ba la shah beh thong, u nongñiah u la kum pynhap sha nala ïa ka kali kaba u ñiah bad kam lah shuh ban ïaid. Bad hangta la ïoh kem ïa u nongñiah bad la ïoh kurup artat ïa utei u masi. Katba uwei pat u masi uba la pynkit da ka kali Espresso pat ym shym la ïoh shuh haduh mynta, hynrei la shu ïoh bat tang ïa ka kali. Ka dorbar shnong Pahamshken ka la aiti ïa ki pulit ïa kitei ki arngut ki nongtuh, ka mobile phone jong ki, ka bag pisa kaba don katto katne ki kot ki sla bad ka pisa 60 tyngka, ryngkat ruh bad kitei ki ar tylli ki kali. Kawei ka kali Alto 800 kaba don ïa u registration number ML 10 C 3386, bad kawei pat ka kali Maruti Espresso kaba don ïa u registration number ML 05 AA 1799. Ha kaba ngi la ïoh ban bat ïa ki nongtuh masi naduh mynne mynmiet, kaba mut 18 tarik, ha ka por kumba 2 baje eiei. Te na ka liang jong ki trai ïing ki la wad ïa kita ka lad ka lynti namar ba ki leit peit ha sem, kim lap shuh ïa ki masi. Kumta na ki trai ïing lem bad ki khynnah ki la ïa bud dien ïa kane ka kali. Kawei ka dei ka kali Alto 800, katno tu ka 3386, 3386. Bad kawei ka dei ka kali Espresso ML05 AE 1799. Te ïa kane ka Alto 800 kaba kit ïa u masi la namar ba ha ka jingstet palat ka jingïa kat ka jingbud dien jong kine ki khynnah la lap hangtei ha madan Raid kaba hap hapoh Pambirlum. Bad ngi la ïoh ruh ban bat masi lem bad u briew trai nongñiah, u trai nongñiah. Bad hadien kata pat de ki la phone sha nga rangbah shnong ba ki la tip sha nga, bad nga ruh da lade nga la ïohi hi ïa kata ka tiar kaba ma la rah hapoh ka kali. Bad ha ka jingbun briew bad ha ka kum ka aiñ kaba dei bad ka shnong, ki la wanrah ïa ki ïa u ba ñiah ïa kata ka Alto 800, la wanrah ïa ki shapoh ka shnong Umshken. Bad lyngba ka jingap slem ban ïoh lap dien shuh shuh ïa kine ki nongtuh, te mut ngi la buh kham slem hapoh shnong. Bad tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi la aiti sha ki bor jong ka aiñ. Te ka shah jia hi kumne na ka por sha ka por ha shnong Umshken jong ngi ha u snem 2023 ruh ka la don ka jingshah tuh masi. Hynrei ngim nang ban ong ba ki dei kine ne ki dei kino ne kiba tuh ïa ka masi, hynrei ka la don ka jingjia na ka por sha ka por ba ka jingjia ïa ki masi hapoh ka shnong jong ngi. Te na ka liang ka bor shnong ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba ki leh ïa kaba donkam, khnang ba kan long ka jingsneng bad ka jingkhraw na ka bynta ka lawei bad ka ri bad ka jaitbynriew kan shong suk shong saiñ. Ka la don hi ka jingithuh ha kitei ki khynnah kiba tuh masi, uwei u dei u Wostar Shadap, uba sah na ka shnong Umdu. kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka rangbah shnong jong ka Kpep Syiem ne, kumno ki ong mo, Kpep Syiem. Te uwei u dei u Robin Sliang. Uta ruh uba sah hapoh ka Umdu Kpep Syiem hi. Te uwei pat de u dei u khynnah Garo na ki ong, ong ba u dei uba kyrteng u Shait Khot u Mark Shadap. Bad uwei pat de u la ïathuh u dei u Wester Shadap, ong ba um lah ban tip kyrteng namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong lehse u ïakynduh ïa u. Katno ngut ki don kine ki khynnah? Kine ki khynnah ki don saw ngut. Ki don saw ngut, long san bad uwei u trai kali, u trai jong katu ka Espresso. Baroh ki don san ngut. Kata ka mut ki don san ngut bad uta u trai jong kata ka kali Espresso. Te kaei kaba pynlong ïa ka shnong pat de ban shu buh hapoh Dorbar Hall bad set ïa ki? Namar ka jia naduh mynnin. Ka jingbuh jong ka shnong ïa ki hapoh Dorbar Hall, namar ba katkum ka jingwad jong ngi ka sabut ba ki dang don sa kawei ka kali bad kawei ka masi kaba la jah kaba ym ïoh shuh. Te ngi nang ïaphone ïa uta u Bah Robin ba un wan sha ka miej jong ka jingkren, hynrei pyrshah u la thok shi thok ïa ka Dorbar Shnong bad ïa ki trai kiba la phone, khamtam kito ki paralok jong u, uto u Wester Shadap, hynrei khlem wan mih hapoh Dorbar Hall. Te dei na kata ka daw ba ngi pynlong ïa kane ka jingbuh kham slem hapoh ka Dorbar Hall na kita ki daw. Okay. Te kaei ba pynlong pat de ka jingmih ki kynrum kynram ha shuwa ba rah noh ïa u khynnah ba shuwa ban rah ki pulit? Phi lah ban batai khyndiat kaei ba jia hangto? To, ha kaba ïadei bad ka jingmih jong ka kynrum kynram ha shuwa ba ngi la, hadien ba ngi la aiti sha ki bor jong ki pulit. Te na ka liang jong une uwei u khynnah, une Nicasius Larong, u la pyni da kynja dak ne kynja kti ba kdew kti ïa ki nongshong shnong bad ïa ka Dorbar Shnong baroh kawei. Kumta ka mih noh ka kynrum kynram bad ka jingmsih jingmsang, dei na kata ka daw ba ka pynmih noh ïa ka kynrum kynram ha shuwa. To, ha kaba ïadei bad ka bor jong ka sorkar jong pulit mo, ngi la buh da ka FIR bad ngi la ai ha u officer in charge ba wan shim ïa kine ki briew. Na ka liang ka bor shnong ngi la ai kane ka FIR. Ka jingkwah jong ngi ban kyntu ïa ka sorkar ka long ba ki dei ban shim khia ïa kum kine ki briew, namar ba ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por ba kine ki jingjah, ki jingtuh masi, mane kine kiei kiei kiba shait wan jia ha kine ki shnong ki thaw, ki thaiñ bad ki dong ki jong ngi, bun sien ka ju jia. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba kin leh ïa ka aiñ, kin leh kaba kham tyngeh, khnang ba kine ki khynnah kiba ju mlien ban leh ïa kum kane ka kam kin ïoh ka jingkylla kaba mut bad kan long ruh ka jingsneng na ka bynta jong nga, jong phi bad jong ki khun samla ha kane ka dong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jingai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.